kumshi benta ban penne ekerti dustur bar ka jinglong tenrai ka badai ka phang joka district council na kalyang UCEM ba Titos Khan ula ong ba kapor kaladei baki MDC ki dei ban samno da ki tiar tenrai kum ki tiar tem tenrai ni kiriam tenrai hagajaka ki khiu ni ki shuki banang pen ne pensa yagini gidi tu dustur ki kumbala fan pau do member bat hagabai dei pat bat kajing ajimut ban thiet yagini ki tiar kitar mau kiriam terai ke ini ngisung thu ba kalong ka badan ka tenrai kum mengitip ba kamang teka ka sungi kalong ka badan bat ka e ka bangiyo scheme ngihap ban aib ya ki MDC parok ka amla ban ong ba nangtungan buun saka arts and culture department lani saka sport department ba kum ta terri ka buun hingele ban ai saki ki MDC bangil aru ka provision haka scheme ke ban penrekam pakan don ka porsius mo ba pila ban thiet iginu nu gitian te ka jingkarpat ka jonga ya ki perlok MDC baro lada ngidon ni gani sim na ka tu ka baha ka bangi yo haka jaka ban ya thiet shuki ban ya thiet khiu te to baling ni penkelano ya berkom trekam ini thiet no de kita kiriam tanra ini thiet no de ki jingtem terai ban ai siki klok siki seng gi bafer kan long kan nuksa ba ki pai ba kin sotu peleng gini ki MDC jungi ki mo ki skenko ya kini kiri ti dostur ki jungi kata kalau kecing ajing mut nakaliang kejunga